ka KHADC hagi jingilam UCM ba penyai sing sim uloong kum ka council ka thrang man ai jing itu ikinong ruai jong kane kirlum khasi kipadan kasap hakaput katem karwai bat kiwi kiwi de kumba kalong ka council ba penyai ka penkup burom yo wei nong thau jing ruai ba pau kane kirlum khasi bat jaintia kata uba smiling f melim ngap ubla tho jing ruai hadu la hajar tali ke bakin thup ki jing ruai election ki jing ruai niam ki jing ruai kanun seng halang bat kiwi kiwi de pakali ulaong kam siam dan kano nakaliang NPP man khot yo ne orang ba man penyeso bat ka parti NPP henry la dau kwa ka parti ka pedang sengub haya u shu uba penyat ulaong ke jing tebet ban thau jing ruai ne orang ba uba nak thain nong krem ka bala pendram yo ba ardan ha ke jing ruai ko nong mi khmat ko nong mi khmut mi tang ka khmut ka skor kelut bat ling ba ke jing ruai kong deng kong na meina pana hau pra kabala penjob yang yo ba arden hau nus nam arjar pulai ban long kum mele kum ka council lem ni persyang menta ban itu ikiniki ki khasi jongi ba ki long kisindang na kentai ki badan sap ha ki benta ba pher bo blai ai ki badan sap ha ka thau jing ruai ki badan sap ha ka ruai ki badan sap ha ka put ka tem ha ka shat ka masti ni persyang ban itu nama council kadai nam ta kata te habai kran chapang ba smiling melim ngap uwe naki kaitor ba unong thau jing ruai ba pau ba bo kari khasi to hoi dangshen thau jing ruai jong pra nda ngim da perkhat politik se kata la de hangnu nuru kum ka council habangi shong hani ngepet solon sare boro jing kam te ngi sudai kin ban itu kerpang ya ka sap jong niu rirang ba tingi khot bat ni penkup burom kum nakaliang ka disrupsil ni ai ka we ka rendiang ni ai ka souvenir ban sa jing kin mau bat ni la ikran ru balada don kam kanu banang penjar ka jing syakri jong i habe de ben hikai jing ruai imdei ru tang nong thau jing ruai imdei tang nong ruai dei ru unong hikai jing ruai keleng ka riwar penusla keleng kani ka than mor kedeng jungi bala hikai jing ruai bhai ki samla ki jungi teba ki jing ruai ru ki balong kerpang bat ki ba khamlong pher na ki wei pat ki jing ruai te hadu menta uni urang ba ula thau hadu lai hajar tali ki jing ruai kasi te nakaliang council ni sudai kin ban itu ngim ong bala ban ai ki jing ai henry tangka recognition lani kataka acknowledgement ka jing kenau kum ka council bang idang don kum kini ki brio hapo ri khasi ki jungi ki para do prasnam ki jungi ki ba blei la isap te yaka kam banya kut banya rung party tingi khamya kran ra endre ngishu itu uta te e lada i snow day pat ban one te ngiling kloi ban pedang ya ba smiling namar de way neki kaitor le sin house ko jing drive ban ta jungi te tang kata hi ba smiling la thau ri roi de MPP hatu senam yang arja khatra iba smiling melim ngap i thau ka jing ruai unong mi khmut nong mi khmat kena unong mi khmut nong mi khmat ila thau na kam tai ba HS hila bang kwai do blai house nam arja khatra but kani ka jing ruai ru kala saphyang keleng sodong but kala long ru ka jing kai ba tu senam but let's say kani jing ruai ru long ban syarem ba arda dok sa arja khatra ngape ni nong ruai ba penjob yang ba ardan ni nong ruai ba penram yang ba dan sap shisha